ublay nang man lembat ga group iba yalam yingi ban mani ban yero yoblay ba ublay nang kerku ya piway tengap tiang siang bahag negapor ya pi baro na do itemen basan ba juwan pensengan yangi berbor bat ya piway syakane ke jing puli lang ya ketien ke jong play ban ngai ku play ya piway ke kerteng try jong Jesus Christ teu play ker kulang yangi habangi ya puli lang ya ketien ke jong u ting ladap ya ke parsis pang kon sorong auria mentangi boy sakawai pat bat kata kelong ke parsi keriu kentai bat unong bisa pila ban sem lokas kat pralanong iway hadu pra tesyong bahanang puli seying bapinang yo jimut susu ya kene ke bentah kat pralanong ngadekot kenang kong ke ongkum ni tiu lekren ke parsi haki sepang bakadai yaki ban yai duai bat ban om man thaj shu uji su krennya kene ke parsi hoi haki senran bat haki paiba ki bayo snyau ha katu kopor kata ke parsi ong jisu kelong baki dei ban yai duai bat ban om man thaj shu pihang neu jisu shem laong pila ban duai leni pila ban om duai kasyong hapi kat bapimon ndrei em ndrei jisu ong pi dei wong ka dei pi kini ka ketien dei pi di ban underline ke bible jong pi ka ketien dei ka bamut ba mdon lat da kumwe ni hab bai ban duai nang ta uji su ong om tang bangi dei ban duai kini ka ketien dei ndrei ong kumnu ong ban yai duai klem man thai to habau jisu ong yai duai klem man thai kadon ar jingmut hangni kawai ka jingmut hangni kalong bangi dei ban duai man kasngi kata ngim dei ban im kawai ru kasngi klem duai kidon kibanget duai tang haki por kidon haki jing bat kidon kam kenu let's say kaba kerki haki jing im jongki te kidon ki pra benget habaki bit ki biang ki klet ban duai dei kidon ki baklet ban duai to kaba arpat ke jingmut habau jisu ong yai duai kemut ba kano kebangipan nau blai ngidei ban yai pan hadu ban dayo kamtam habangi snyong thu bagadei kemon ke jong blai yang ni ban pan ni kata kebangi don kam habangi dei ban yai pan nau blai hato kemut bau blai u bakelut ublai kelut namar swa bengin pan ublai ula tip lepa ya ka do not jongi bisa belatip lepa ya kado not jongi bat habangipan ke nau blai ubisar swa ya ka jing tmu kado not jongi haktin perang ki ong motif ka jing tmu kado not jongi ubisar swa ya kata haswa bon ai lene unom ai ya ka jing pan jongi bat ublai ubisar hato kata kabangipan kalong ka bekerki enem baton kam kerki ne ke badang la ban ap bat lada kalong ke bekerki bat ke bayadai bat ke mon jong u un ai te lada kalong ke badang ap dang long ban ap bat ke yadai bat ke mon jong u le se un om ai marma balai namar baum tenju ya ke jing yai sha jongi bat ya ke jing shania jongi hu kita kilong ki benta ki badon kam nang ta habangi duai kumbang ong mene ublai upai ya ke motif jongi ke jing temu ke donut ke bangipan hato kata ke bangipan kalong ya ke ban pen mensau ne ke ban om pen mensau yani ne kalong ke badai
ni ke bam yadai bat kamon ke jong play ublay haban yit shuai kita shua bun ayangi ke yadai nambat kamon jong tirle le dekadai ke ban nampen mensau bat kedai ba kamon jong un ai bayangi tegala ban slam kala ban kloy nga ong yepi le dau ublay ui badan kamban ai marmarun ai no le dau ui badai de ban pen slam un pen slam bala dau yo i pat kalong ke ban mensau bat ke bam yadai bat kamon jong u da ke beti kenau namai katangi de ban shai nang ta ngi de ban yai duai namar bau soitan uyele ban khanglat ye kijing duai jongi pi kijing duai jongi soitan uyele ban khanglat bakin poi soblei bat bakajubab bakan poi nau blei shengi tingi hapan yakun ban nu soitan deu nong sun jong soitan kwa da lei bau blei jubab ye kijing duai jongi kwa bakin poi sebenek bat nak kata daw ngi hapan yakun kidon ki benget ki ba man thai ban duai man kasngi man thai ban duai man kasngi lada ki duai ru ki don na pedeng jongki ki baduai tang de brukom tang na kasentur nang ni setai te ke jing duai ke betang na kasentur pi perkhat tang kani kasat kan pe nen tang kasat kan pe te soblei le te kanom poi pi ki banget ki man thai ban duai kani ka ketien man thai pe de ban ondalai ki banget ki thai don ki banget ki bathai ban duai kadau kalong namar ba ka jing duai kalong ka ba e ngatrai borong ni experience kata ka jing duai kalong ka ba e baleng ong ka ba e namar haba pisdang ban khabrip rung ha ka kamra jong pi rung ha ka thma ba kanja man sim bat usoitan ki bor ka jing du ti kat bala kin penwit kin khangla nama kim kwa ba pin yo ka juba pin kemen ha ka jingim ti kai ka ba pidei ban le kumbang le long ya yakun berbor pelai jimut ya keduru jisu leni ke ding pernah haba piduai bakan like kita ke jing penwit ban dak la like ke jing duai jong pi kan tu kum ko pin sel tenat ba ban duai to kidon ki bengeng ki ba man thai ban pan hadu ban de yo le se kidon ki ba pang ki duai shibnai armnai kim yo jing kia shisnem asnem kim yo jing kia ki thai no nang taru kidon ki badua ya ki dekot ke yeng le sedon dekot ke yeng bayat kan riang ki bangop ke jing sniu ki duai ki dekot ke yeng ki im dan jing kelam dan som dan sla sip na arnai lain nai chisnem thaj no kata ke de kom briu jongi ni thaj no ban duai ten rei ni senge no siteng lentin reu jisu ong kumno wong wat man thaj keni ke dekot ke ai men sim ya ki million ki briu ki ba dei ban duai ya kanu ko bagi don kam la dei gi dekot ke yeng bakin kala ke bemut la dei ya ka jingpang la dei ki kam ki jam bat kanu tiu jisu ong wat man thai ban duai piu new George Muller mo when ki missionary background uduai sans nem uwei briu kala bemut ungai yo jisu shipels nem uduai arngut uyo ki bakala bemot bat sangut utarket banduai ki bau tip ya ki daga kerteng uyo ya ke jubab hadin baula duai san peu ar snap wesh ndaula klat ukala kristan ungai yo jisu William Carey na ki bawan syari India po Serampur West Bengal habawan syari India uduai hadu nyaus nem ba unyo baptis ya wei ubril news nam ka simpor kipon kum kita nang ta u Johnson uduai hadu nyosin habau don haborma shwa bo un job iwei inong bud isnra nang taru ki ong neu mofat uduai badu yakun ha kijing duai nyos nam badu mensim bakoj u yaj badu ki hakine ki bechu menas jong ke Afrika ki kelab mut bat kinge yau play te kene ke bong jisu kalong ban yai duai had ke wei kalong hadu ban yo ya ka result yo so ni dei ban yakun ya kene ke jing duai to nang ta pat ha kene ka dekot ke baan
Ulaong la don way unong bishar hakaway kasnong ubam syapting yaw blay lemne burom ya ubriu. To Jisu ya tu ang neu don way unong bishar mut bishar ya kikis kumbalong kinong bishar menta ki judge ki badan haki high court haki supreme court ne haki district court. To neu nong bishar la da pipule ka dekat ban riu Jisu ong udai ubam hok. Te pilak ban siau tu ubam hok te kabamut ki kam jong uru ki long bam hok. Ya. Long bam hok. To kawai ka jing long jong neu nong bishar bam hok. Kawai ka ba POE kawai ka jing long jong u. Udai u bam syapting ya uplay. Kata kawai ka jing long jong ni unong bishar. Kata kamut tieng burom ya uplay. Uim badle kat bauman ule ya ka bam hok ya ka bam day ha ka kam ka bau trade pikidon ki briuru hadu menta ki bam syapting ya ublay kim kongo ya ka jing hikai ka bible bat ki im kumbam don blay ya perthai POE ka perthai badru kini ki pau na ki kam sniu ki kam baman babun jat ki bang yoi hakikat kubor television ban iyo sniu de ki skor ki jongi kawai pat ka jinglong jong neu nong bishar ong Jisu ulong burom ya ubriu burom ya ubriu kata gamut selia patiau nyokor ya ki briu bat ka pau hakiktin bat hakikam jong burom pi hadu gani ki sngiru ki don ki briu ki bamnang ban ya burom para briu nuksa haying ki don ki khon ki bamnang ban burom ya ki kimi ki pa ki don kimi pa ki ba complain ki ong ki khon kim burom ya ni nang ta kim burom ya ki men nang ta kim burom ya ki bala he la san ya ki para briu bat kata ka pau hakiktin ki bakren ktin don ako don burom kamdan nang taru ke surkren ke khor ke pelat ke surkren ru kedai ke wei ke ba penjam ni ke donut ne pen ke donut surkren don ki ba khor pelat ke thar ko musia ha kren ye ki kemi kepala ne ki bahayeng hasam dan ne ki para bru badru ke pau hakikam kajingilek persyak ki khon lagi ni sengi kini ki pa kajur bah keleng ke pertai ki kwa bai ban imman lemon yomon tapi kajing bomdon burom ki kena gini ki sengi haba ki di biri di secret hakmat kirang baro ki mkenyan bat ki bedi kiat hasurok mkhen mensuat ki beriu kidang lerai kidang tien brom tang syu orang ba wala de ki bat secret ki yele man thepok pla panomi tedem kerjau sepok nrai la ing kekti teng la ing wat ke kut bat yele ban mare ban ri namar pale dang don ke burong nrai menta peleng teng pan laitar na kirang ba bro ti ke perthai kala mo ti ke ni ke long ke perthai ke ba ngi imah ke ni gisngi kam don su kajing burom nang ta kan ka dekhot ka balai uji su ong la don ru ha kata ka snong ka riu kan thei ti kelawan bun sin hu ka da ong to le hok yanga halor uta uba yele yanga to ha kan ka ju ka snong ka badon nu nong bisar bam hok uji su ong ka don ka wei ru ka riu kan thei kamut kumno kamut kala bandai kala la klat ulok jongka kam don lok su leni ba ulak pet no ulok jongka mut kasa stang maka pada da don khun bat ki khun ki khti jongka bat pila ban siong thu kum ki riu kan thei ki don ki riu kan thei hang ni ki don mo te kum ki riu kan thei pila ban siong thu kalangkor ka bakhia ba ka kit ya ka yeng kasan ya ki khun ki khti kalong kemi long pa hen makana dom sudang tenang tapat kamdon nong yarap menuru ya ka ni ka long kariu kan thai to ka ne ka briu ka don ka wei ka jing
kawai ka jing jong ka ne ka briu bat kata ka long ka don ka jing yele bat uwei briu ka ne ka tin yele ni yele bat uwei briu le se ka yele kis bat uwei briu na ka benta ka ne ka kis ka ba ka don bat uwei briu ka le chau ni ka le chau tu nong bisa kumbadon ki briu ka don kis ki le kan dui ki nong bisa le ni ki advocate le ni ki attorney general ban yarap mo ban yo ka jing bisar ka ba hok ka le chau neu nong bisar bat ka Bible ka ong ka kerpat ya ba ka ong to le hok yanga ka ong neu nong bisar ka ong ba to le hok yanga ka bamut ka kerpat ya ba uneu nong bisar un bisar hok ya ka kes jongka un ai hok ya ka kes jongka pi ka tangi la ban siong thu ba ka ne ka briu ka sha le ben hau neu briu ubay le bat ka sha le bamdei ti ka bapli griu kan thai kam don lat ka perkhat bau nong bisar un ai ka hok jongka ka le chau neu nong bisar ong ka Bible ong Jisu hang ni mtang si sin ap sin rei hadu kan no sin bun sin balai ka hablai hadu bun sin chau neu nong bisar ka dau ka long namarba ong Jisu ong Jisu kata kloi ban yarap yaka ne ka riu kan thei kata kamut selia patiau yaka le se la bandai ka le chu pisar don utip bagade ka riu kan thei kardan don nang tai le se sekariam renjai wong yarap yaka ne te mantoi ayu klemio nong tele se nyo briu khanh briu pi kata kalong ka rukom jong ka perthai nang tapat nagata ka daw hab le bun sin kidon ki briu hadu mentaru kibadon hakabor kibamdon mon ban yarap ya kibashem jenjar shem jing kibasha ban ben kibasha le ben kibasha sha le bam hok haki wei pat bat kidon ru ki basu pendikai ki wei kidon ki briu ki bawan don kam le se nanong kendong seki department seki ni ki ha ki hang ki su pendikai ki ong la ban pendap ya kene ka kam wan la sai le nem don briu wan la sisngin de wan la sai ru wan si wan bon sin don ki ba pendip le se bagita ki bawan kim nang ban ai pisang de kim ai pisang badru namar bang ki tip ba ki dei tang ki briu ki bam da pau le se ki bam da don kardan hanrei le dawan ki ba ai pisa ki ba he kardan ki ba pau kin yarap lo piu blai hoi ki don ru ki ne ki briu ki ba don ha ka bor ki ba long halor ki ba kloi ban yarap ya ki wei ki ba snyo snei na ka benta ki wei ki yarap kloi na ka benta ki wei tenrei ki don ru arjai ki bam kloi ban yaram to kani ka jing yai le jong kani ka riu kan thei bun sin hau neu nong bisa ka hikai ru yangi phila dangi sha le bam dei le bam hok hanu hakiba don bor ngi dei ban om sha jem nrei ngi dei ban ya khun ya ka hok jongi yele ya ka hok hadu bandiyo what surrender but hadu bandiyo ika hok ya ka jing bisar ka bahok badu play barabor udon but ka hok kan mau bai kata ublay udah bahok udon barabor but ka hok but unyarap lem yangi but lele rungim dei bansha ba ka jing bom hok kan job ya ka jing ya ka hok to nang ta pat ha ka dekhot ka basau bat san ti kham slem umon rei hadin kata ong halade ngam sep ting ru yo blai bat la ngam burom yo priu rei penban na ba kani ka kriu kan thai ka pen snyo setia yanga ngan bisar hok ya ka yo habakawan klam de pot kan pen snyo kelut yanga to kumno neu nong bisar snyo badule habakayai wan shu bon sin
Wong to lada nga yo ble rungam septing lada yo briu rungam buram te wong pat kumnu wong rei wong namar ba kapen snyau setia yanga kata kamut kumnu pesnyau setia yu kabamut ba kawan tlia kawan dai yu te ularai wong an bishar hok yaka namar kawan tlia shwan tlia kam ai thia ai dem ai jing suk yu song suk song sai suk kawan ban bar wong an ai no yu ka hok jongkan na ba kan yai wan bat pensnyau kelut yu kan pen kelut yu leda kawan man kasngi tu un kelut sisa te wong ba ba ai no ikene ka kies jongkan Pina gani pila ban snyau tu hatu niu nong bishar u ai bau ik yaka bau snyau snei ne mdei ne bau ban sen bau ban se ku ban like no naka bakat thlia si thlia yu teng pi gini ki khna ki khulung ki don ki ba thlia ki kimi ki pa ai no kana pisa sim kelek no ban like ban pen thlia ki mi ki pa lịch thiết mít lịch thiết chana lịch thiết cái chừng ban lạnh là cái chừng kịch kịch tiêu nêu briu don cái chỗ của mình xem cam don kata cái chừng snow snei reu ai namar ba ban se thì cái don cái briu cái ba don hakabor cái ba ai ya ka hok ki wei bat yarap ya ki wei namar ba ki ki snow snei rei namar ba kim ban se ki ai ta jing penbor ti kata ka jing ai ta jing penbor kam long ka ba ublei ru nom seng ba pila dangi don ha ka bor ha ka no ka bor ka no ka kam ka bangibat ki halor ka don ka bor ka bangi dei ban le ngi dei ban kan ma ublei ubu yangi ha ka tu ka ba halor mdei tang ban mento yeledi ban yo tu lob ba he ban suk ka yeng ka sem em hoi yeledi ru mentoy dan re ublei ha ba ubu ha ka no ka position ka bor dan halor kamut ukwa yangi ban yarap yagi bahapok kino ki badon kam jing yarap ki beduk ki besuk ki syam sistom syam jinja kata ka jing start ka bor bu ai ni kam de ban kut ani ka de ban tu chawai pan tu te piru hang ni hadin habut le sidon na pi ki ban long kum ta te kan mau ya ne ka bo ble kwa ban yarap lem ya ki wei to nang ta ka ne ka de khot ka ba riu te utrai ulaong hasnyo ke bau tau nong bisar bam hok uong uji su ong hakita ki bau hikaya ke nega parsi wong bakide ban snyo kemut ayu ha bau ong de ban snyo kabamut kide ban snap ya ke bau ong ban pelek jimut ban perkhat ya ke bala kren dau tu nong bisar bam hok kabau ong septing yau blei buram ki briu ten rei un ai ka hok jongka nang bakan thlia si thlia yu ti hang neu jisu ong perkhat ke bau neu nong bisar bam hok u ong ya kan ni ka riu kan thei ka tu ka khot ha ka basan namba u jisu un sabatai ya ka mat ka badon kam ha ka ne ka parsi ba u blei ulong persa yau ni unong bisar bamhok uni ude unong bisar bamhok uai daga jing bamban si reu blei ude unong bisar bahok ublei bahok bad uai daga mensem ka bakhoj ka jing keloj bat ka jing i to hakat khot ka bahnyo ublei te unong bisar hok ye kita ki balajit jong u ki balan yar kat pat yu umen sngi bat menmit bat usha slem na ka benta jongki usha slem na kabenta jongki uji su ong pat ukul ubu kani ke jingkel lipi wong hato ublei unom bisar hok ya kita ki balajit jong u ki balanyar karpat yu mensngi menmet bad usha slem na kabenta jongki kamut ayu kani uji su ong kamut unom bisar hok ya ki balajit jong ki kini ki balajit jong blei kiai kini ki bala jet jong blei kidai kiai haba ong jet mot kilong ki briu ki bakerpang kidai ki briu ki ba ngej pediang yau jisu ha ka jing im ka jongki kidai ki briu ki jong blei
Kibriu kiba im bat kiba le ya kemon ke jong blai. Bat kiba aru ci suong ne kiba lenyar kerpat yu mensngi bat menmit. Tika ketin kerpat ngalak i bataya pi hakini ki por baladep ke kentup ha ka jing duai. Ketin kerpat ke kentup ha ka jing duai. Bat habangi duai da kaba kerpat kabamut ba ngidon kam kerki badai ban yo no ya ke juba. Leni haba kibriu ki duai kerpat kamut ki don kam kerki ki de ban yo no ya kata kaba ki don kam. Let's see la dau briu lek kwai hawa ukum ngam jelop ur nang tau ngam hapo wa nang ban jingi tiun le no nang ban jingi hapan perta wong yerap la don briu saudong kata kawa ki banang ban jingi kin yerap kin pelaj im yu la don briu rem don ki bajingi ru ki supet kai te la don no yerap mut un yap jelop uniu briu ka jing don kam jong ka long kerki very urgent to subu menta pilek nang ne sedal hi da ka play nang ta hashtag sunyu pilot uong ka thut ke engine tikna kandang hiar khandeu nam hiar khandeu so ngan ne ka play kumno pin le wong tikna kan hiar khandeu ne kan nam ya kai ka ba ngin le hapan kerpa da lau jong play Hindu lau jong play Muslim Kristen tang ban poi hiar khandeu ban yo lajim mano bom kwa ban lajim mdon mano kwa ban yang ti kata ka jing sniu ke engine ke plane ke mot kalalong kerki urgent ke ba pide ban yo ke juba marma mla apsu sisni asni hakata klip mat de ban yo ke juba tele de dei ke mon blai bon ai mot un ai kata kan mau ba bat hang ne ngio i u jisu ong ru haba kerpat da ke ba lenya pi ke ne ke tien lenya kemut ayu haba kerpat da ke ba lenya kabamut ka jing duai jong u jong ka lene habangi duai kamut ka jing duai ka ba jamba mo mle ranchu yeno kami ru na ka ne ka telong ka do no jongi ka jing duai ka ba la pai do no ka ba la jau ki umat jong pi nama ka jing don kam ka long ka ba jur ka ba don kam ya kata ka bangi ngipan te mle ranchu yeno long ka jing duai ka ba jam bat uji su uong susu ki kerpat ye u mensngi bat menmit ka bamut ar peu sau kenta ki briu ki baduai ar peu sau kenta ha ka jingim ka jongki ka don ka to ka TV channel NDTV 24/7 ka to kin kamot ar peu sau kenta nyosngi di banduai ar peu sau kenta nyos hadu ban yo ye ka jumpa nang ta uji suong sakawai hang ni wong usha slem na kabanta jongki kata kamot pi ublai kawai kejumut hang ni long ngi duai ngi pan na ublai ngi yai pan te ublai un bitar yang ublai udap daga jing e ke jing isne mdai kum ni nong bisar u bitar ga ne ga riu kan thai namar ba kawan siwan ka thlia baru ai no ten re ublai u i yang u yai sha u isne yang hoi le dang yai pan man ka pon uru rei bitari kumlong ki kimi pa jong pi le de pi pan man ka sni ka no ka poru ki nom bitari pi bat kum ju ru habo ong hang ne usha slam na ka banta jong ki ka pon ka we ru hang ne ka long ba kumbang ka deu sakmat ka long ki don ki jing duai jong pi ki bau ple u i badang long ban pen slam te ong un kam de ka por jong u bon ai no mar dan rei un saai ka jubab la poi su tang ba ai marma un saai ha ka por jong u le si kum ka kam ka ba phi apply ka kam ka ba phi apply na pla de pule ublai kum ngom meneu yit ya ka jingmut ka dono tien da phi duai ban pan kam phi ong ai kam ya te ublai umut u pe ya ka jingmut ka dono pi ong ngala de puli ngadon kam ban kershan yeledi ya ka ying ka sem ngan ai ya ki beduk besuk an kershan ya ka kam jome bad la de pi pan pat ka bam dei bad la do play wi
empat long ban ai ke ban pen men sau i le dau ai kam ye nga ye pi ke tulok ke bapio pin pelut put kan penjot ye pi bat pinom ye rap prapriu pinom ai se ke kam jong le si un senge shwa un pe un ap hadu banda san ker kom perkhat dan rei le dau i ba ke jing tmu jong i ke long ke babaha u ai mon ngila ban pendon kam ye ke pisah ha ke jing im jong i tu blei un ai ye kata dan rei ke jubab u jubab tambah ye ke por pi ke por ke don ke ba upun slem ba u ai kat kum bat ke wei ke long kumbang long mene ke long ba un pen perang ya ke jinget jong i baru boleh bau slem ban ai mod upun perang ya ke jinget jong i bat ya ke jing ya isya jong i kibriu to ke ba khaddu pat ke dekat ke ba pra ke ong kum ni nga ong ya pi ba un bishar hok ya ki kum ni ru hanrenda wanu konu breu un shem ne em ya ke jinget ha ke perthai uji su bu dak jengkeli ya ki ne ki kentien te ke bemut hang ne uji su ong uji su jubab ya ke jengkeli jong uhi ha ke dekat bah nyau ke bu ong hatu bleu long bom hok ban banom ai ya ke jing ya ki balajit jong u ki balanya ki bakat yo u umde kum niu nong bishar bom hok te uji su jubab ya ke ne ke jing ke jubab ke jengkeli wong ong ya pi ba un bishar hok ubleu long nong bishar bahok un bishar hok ya ki bala jit jong u ki briu jong u ki bayai dua yu u ha ba ki syam jenjar ki syam stom ki sya leben ki sya ban ben ki sya le bam hok hanur hanu bat un ai ya ka hok jong ki bat un yarap ya ki bat ha ba ki kerpat keno ke jing don kam jong ki un ai ya ki piu blei ulong ubahok ni ai ngo ya blei ba ni don blei ubahok ubam nyau siliang khmat ubam i siliang khmat mdei kum ngi ki breu ni i tang ki ba i ki ni teng ni le siliang khmat ki wat ha ying hasem lo ten reu blei ubleu i ya baro namar ba ka jing thmu jong u ka long habau bishar hok ya ki breu ka bamut bakin yo ya ka hok ba ka hok kan yeng ha ka perthai namar long bahok habneng kan don tang ka hok mdon syu ka jing bam hok to nang tapat uji su shwa bengin penkut oh ni handre anda wanu konu breu un shem na em ya ka jinget ha ka perthai ha ka por u nowa kan nungut ki balajim pikan ma ha prangut nowa bat ki kun ki persa kurim bat ki dekat katungut prangut deh kat upai ba belen lajim tang prangut ha ka por ulot tang ulot bat ka ye oi ke kurim jong ke kelam mau maru bleu ong mde ban phai din re ka phai din ka kala mau tin the one konu breu kata kamot hang neu jisu ong and the one konu breu kane ka thewe ka jingwan asin jong bat daga bati kenal jisu wan asin ngala kade pi hakitu parsi ke bahasa khmat bon ki benta ki reference bau jisu un sawan asin ulat ong daladi bu un sawan pat andaula krek ke jakai yang yonis khatsa weh du saw uang andangala krek ke jakai pi ngan wan pat ngan simti pi haladihi bat un yelam yang isi kata ke yeng ke jongum to kata kalong ke balati kena baru jisu ong anda ukonu breu yang neu jisu pendon kam ke title konu breu konu breu bon bagi title ki bau jisu pendon kam yang ni konu breu ka theo komu breu bopura le do ong konu blei ka mo konu blei wan na benang se ka perthai konu breu kha ha ka ne ka perthai im ha ka ne ka perthai baru pendap iki kamu blei ha ka ne ka perthai te wong da wanu konu breu un shem na em ya ka jingai ha ka ne ka perthai hang ne ka jingai ka mot hato ki breu kin dang ngai dang bu ka jingai hau jisu ha ka ktien ka jong u ne em te ka sakhi baki breu ki dang bu ke jinget hau jisu kalong habaki yai im ha ka jing duai klem man thai
Namar haba kinget hau Jisu ki yai pan no Jisu ki yai kmit hau Jisu ki yai kerpat hau Jisu tat hadu bakin unwan asin tat hadu bakin ya kendu pi ke jinget bat ke jing yai duai ki ya solang kawai namar ba ki briu ki badon ke jinget ba ublai u Jisu ublai usnyau bat un yarap ban weng ki jinget ke jing jenjar ban ai ka hok jongi kin yai duai ada kibriu ki kim ngai bau blai ula ban yaram bat kim ngai bau don blai kinam dua ten rei ha bang ngai bau blai ula ban yaram bat ula udon ting ila ban yai dua pim tena kata kadau kibriu ki ba don ke jingai kin yai dua rei ki bam don ke jingai kin man thai ban dua nak ne ke jing ong Jisu han ne ngila ban sem u ong un sem ne mi ke jingai ha ka perthai nak ne ngila ke ke bangi siau thu ngila ban siau thu imat kin don khandiat kibriu ki badon ke jingai khandiat kibriu ki badon ke jingai bat ki ban long ki riu duai hadu ke jingwan asil ki bayai im ha ke jing duai klem man thai ya kanu ha ke jing im ke jongki mong te obleu ko yo i ke don nu tip ya kata na ka banta jongi i wei pi wei te nama kata ka daun hak ni ka por kani ka parsi ka riu kan thai bat unong bisar bamhok ka kren unong bisar bamhok ulong persa ya ublai bohok ka kren ya ka riu kan thai ka ba man klem man thai ban karpat ya ka hok jongka bangi rungin yai wan hakmat ublai ban yai duai kanu ka jing sem jing jing jenjar kanu ka jing don kam jongi ngim de ban man thai ti le don pedeng ki khot ka ying jongi ki bajngai no blei ki bangok ho blei pila duai sibna arna sistem pim don jing kala wat sange duai da ki bon snem up ya ka por ka jong blei ti wat khuslai kata le don bempat nge ki bahing perlok target ya kata bat duai kat ba ka por ka sa up blei sejubab ha ka por jong na kata kadau nga kawai ka jing duai haying kan nga duai hadin pitip si pos nem blei jubab Peus nam boleh jawab ya kecing duai jonga. Kita khot ke yeng kedon ke wei ke kes kita khot ke yeng ki kim duai su ki ong ngila thai. Tanga ba setar do yap. Den si peus nam yo ke jawab. Te ai ngo yo boleh. Man ke sngi ngadem ngaduai kata ke isu kan badon kam ti boleh jawab. Tongi ai ngo yo boleh kata. Te to boleh ngor khu ya kene ka de bentangi pulih kene ke met tenang pulih sejien ya ketua kebentar mah